Seperti sosial media, kala ban pendi ya kacing im kaba internet bat kaba rius pa. Hanrai halandet jang kitur bat ki video. Kiton ru kicing ya thu khana kiba omdon mano uba mut banjia. Ha usnem ar paulai kekerteng jang ka jasmat kur. Kalapau perthai hatin bak pulit kalu dhiana kila kem yaka halor kicing keno bayade bat ka blackmail bat ka extortion. Baki pulit kistang ya kacing to ki lami shibun kicing tip ki bala penlong ya kanai ka kes ban long ka phang ting ya kren pat ba. Ha kanai ka video ngin put ya kicing ya nanti jong kanai ka kes kat kum ki khobor pat ba bat ki report ki bala ban shania. Ka jasnat kur kala pau ha Instagram bat kala yo bun kinong bot lang ba ki reels bat ki post jong ka. Kalapan ya kacing im kebabha bat kabarius pa bat kanai kalapan long ya kibabun ban put ya ka kat kum kripot kacusa hamu hali rai kadai na sangrur Punjab ha social media kalashna ya katur jongka kum ka influencer kabachop ha kacing im jongka kat ba kacing to akit kanang yan kipulit kilaong ba kidon kicing keno Bakidon ki briu ki balasya penca nang ba ka social media kat kum ka FIR pat kicing ya thu pat ba la kano ba hatin kacing ya keren pat ba ladon kacing dawa pisa bat kacing ya berngen ki pulit ki lastang bandlum ya ki sakhi ki mobile phone pat ki wei pat ki digital advance ban sneu thu ya kacing jia baro khampon kicing to kit kitang don hapo kacing to kit ha kato kapor kawai na kicing ujor ke bakong san kawan na u businessman na lud hiana kat kum ka FIR la kano baladawa pisa bat la berngen lada pendep ya kacing dawa bat hadin balayo ya kacing ujor ki pulit kila register ya ka kes hapo kendran an ki bayade bat ka extortion kriminal kacing tokit kalanang kamcur haden bala lum ya kisakhi bat kicing tip na kibabon kibenta bat ha ubana yayong jong snam ar paulai kipulit kalu dhiana kila kem ya kachas natkur na mohali kat kum ki report kipulit kila kurup ya kitiar kum ki mobile phone bat kiwei kisakhi kibala ban yarap ha kacing tokit ki officer ru kila batai bakindang petpenya ya baro kicing tip shwa ban poi sha kano karai ha katai kapor ka kes kadang don hapdeng kacing tokit ha kacing ya jong ka kes lami ru ka kerteng jong ki wei pat ki bala sha kano ki pulit kila peteng ban petpenya ya kicing ya dei bat kicing ya keren ki bala ban don jing ya so bat kanai ka kes kato ka nei ki basya kano kila kantaj ya kacing kena persya yaki hanrai ki pulit kila peteng ya kacing to kit kat kum ka an kanai ka kes kalapan kenmau yangi ba om dai ban shania kulmar ha kicing ya kendu langba ka social media shua ban pha kino kicing tip shimen lanai kicing ya keren ka barai dai ban perkhat ha ya kicing ma kibala ban mi Parlak kanai ka video ka syong tang ha ki kot khubor bat ki report na kilat pathai khubor ki bala ban chania kicing keno baro ki dei ki bala report bat ba bat karai ka bakhatu ka syong ha ka ying bisar te parlak tang kup tahi ngan penkut ya ka video rapis nyau tenat ya kanai ka video subscribe ya kanai ki channel bat share sya ki parlak jong phi